ᴍy잃ꜱɪᴇᴍ sesin pat ngai kublei pi baro ha kerteng ka bathiam tam ka jong ujisu te ka benta ka bangon ra shapi ha ka ni ka sngi ka de halor ka ni ka benta ka ba pi la request nga bat ki ba bon hi ngas ngo tho pi kwa bhai ka ni ka jing kai te de na mar ka ta ka daw ba utrai ru ula ai ngai ka ni ka khubor te kum ta ngala sngo ba e banwan ra shapi ka ni ka khubor te ka tu ka ba nga aji kai men ha ka tu ka sngi chapang ka tu ka ompniang te ki ba bon kim da sngo tho bha kim la shampang bha ayu nga ong te na mar ba ompniang ru ka de ka we ka dak jong umen sim ba khoi te de na mar ka ta ka daw nga kwa bangan kran khin tiat ba phin sngo tho te ki don ki balak lianga long ne man pendon kam da ka ju ko ompniang ye ki we ru ki jat jing duai ki benta te long ba phin le tang ba phin duai pat halai jongi benta da ka ju ko ompniang ru ka long te kumbang ala ong ye pi sa ai tang kumba light drop kam da mut e ba phin pen biang bi ya ka ta ka light drop han re light drop ka thau ba khin diat kam da don kam e shibon te han re khin diat ka la biang ye pi ba phin pen sle te namar ba ka de ka ba utrai u hoi ngala tip ikani ka jing kai la slam te han re nama ba ngadang udang syukren pat utrai nga men ha ka tu ka sngi ya ka tu ka benta te nga ru ngan le e ka ta pat nga the kum ni ngan pen e pi nga the kum tu khin diat te ha khli jong nga pat nga le nga the kum tu kan tang ka tu te nge philas ngo tho te nga the kum tu kan nga the nan ni na po khli nga the be nang ni kum tu nan ne te nga ngo tho ka don ka jing pher bat ha nga pe yala di rung i bha brio bha te na du bangal le ye kan ne te nga kwa ban ye tho e phi ba ko ompniang te ka sa hi ko ompniang te han rei balai pat ka don ka bor ha ka ni ko ompniang ka daw ka long ba ngi ko ngo ya ka e ka ba utrai ukran kat ba kum ka tin ka jong uplay bat ha ba ngi la pen kentang ha ka kerteng ka jong uplay pa uplay khun blem sin ba khoi bat ha ba ngi la tap da ka snam ka jong jisu bat ha ba ngi le ka mut ka long shisha ka bor bat ka long shisha ka jing kur khu bat ka long shisha ka jing man toy bat ka long shisha ka jing khia engi namar balai namar ka daw ka ba khrau ka long ba ngi ko ngo bat ngi le ru ha ka kerteng ka jong trai te nga te yala de ngala kut jing mot ba kat ba ka jing em ka jonga ka dang sa ha ka ni ka sla jo ka ni ka khandau ngan yai le man la ka sngi bat ngale men me thi sien bat men step hi sien ba nga sngu tho ka don ka bor ha ka ni ka ompniang namar ba kam dei ka ni ka ompniang han rei ka dei ka kerteng ka jong utrai bat ka dei ka bangi ko ngo kat ba kum ka tin ka jong ublai namar kata ha ba phishim khia phiru phinyo mat shibon ki jing kur khu leng ba ka ni ka ompniang ti don ki ba mud dor ki ong ba ha ban wan ye kndo ingan pha pen kan tang han rei utrai ula ai nga da ka kerteng un not work tower ka ba mud nang ni ru lada ngan pen kentang kata ka bor kan let hi shatu namar kam dei ka bor ka jonga ka bor ka jong ublai tu blai jungi upadan ha beneng ula ban kur khu ingi chani cha khando ngaru ha bangala le ha ka kerteng ka jong utrai te compare phi don shatu phila bat ya ko ompniang jong phi kum to pat ha ba ngala pen kentang leng ba ka tu ka video man tu ka sngi ka ba mut la pen kentang ki ompniang ki jong phi paro phi don kam sa tang ba phin shu duai ya ka tu ka benta ka ba nga ngala hikai ye phi komno ba phin duai don kam sa tang ya kata hi kam don kam e phi ba phin wan shani shanga te hanrai ka toru kala dei kata hi ka ba la pen kentang ha ka kerteng ka jong utrai bat ka jing kur khu kan yai long ye phi na ka we ka por sha ka we ka por te wat nom sngo tho bakla ban ong ba hap ban wan chane te ki ba kwa ban wan ru ya kata ngam lai lai phi la ban wan phi kwa ban ya kendo e nga lai phi la ban wan ya kendo e nga te hanrai ladang ala pen kentang nang ni kalawan hi ka jing kur khu shatu bat ke e ka dak ka ba ngi la ban sngo tho ba bleu piang sngo bha ya ka tu ka jing duai ka ba ngala duai man tu ka sngi ka long ka dak jong ka jing pen sle ha ba ngala duai ka tu ka benta ha ba utrai wala kren nga ba ha ka tu hi ka ru kom ngan kren ngaru ha ba ngala shu ko ngu kat kum ka tien ka jong ublai ngala yo e ka jing pen sle ba ka jing pen sle ka de ka dak jong ka jing priang ka jong ublai ya kita ki jing knya ki ba ha ki men barem ki don ka to ka dak ka ba ki ra no ye ka to
kajing kenya ka baki bo ngi pat menta ha ba ngi duwai ngi sngo tho kajing priang hun ka jong utrai ka de ka dak jong kajing pensle te ka to ka ba ha ba let's pi mentai ka ni ko om pniang pi pensle yala de pi sngo tho e kajing tersan ka to ka de ka dak jong kajing pensle lada pi tersan ka kli ka jong pi ka met jong pi bo ro shrin yang lada ka ni ka ti ka jong pi ru pim kwa ba pin chubo kum to han re pin ra ba kum to namar kini kemud ketu ka jing pensle namar ha ka por ka ba ngaduai ngasi bu be ka kti chapo han re utrai penra be nga kum to da penra nga song tho ba ka jing pensle ka jong ble ka ba u ble u kwa nga ba ngan ra e ka kti sjrong ha ba ngaduai te kata ken ka dak jong ka jing pensle ha ka Old Testament namar menta ka singin ekran chpa mun sim ba khoi tengan beteng biang kini kompani ang kendiat kenang ba pendep sngoto ha ka Old Testament la shujit e kibreu ban pensle te menta pa ha ka New Testament la shujit ya ki ba ha ka Old Testament ru te henrei menta pat dai shu da kibreu ki ban let ban pensle henrei mensim u blai u pet na bneng yangi hato ni long ne em kita ki ba bet ban yo e ka jing pensle ban menta pat u blai pensle bet na phang pensle bet ya ki khlong ru la pensle ki khna ula pensle kan thai shin rang bar khoi ula ban pensle kat ba u mensim u blai u shem sngo ba kat ka ba u blai u shem sngo ba u pensle hi dala de pat ka ni ka jing pensle pat ka mot ka wan do mensim ba khoi hoi teng teng ka transfer ka toit leng ba jonga shapi te henrei ka taru ka de ka por ka jong u mensim ba khoi henrei ha ki por ki ba min chua te ka mot tangki shakri ki jong utrai ki bale ben pensle henrei menta pat u mensim u blai ula ban pensle direct e phiru te don pa u pensle leng ba jong ngi ki shakri ki jong utrai ru ngas ngo tho kom to ha ka por banga pendwai ki breu ka don ka ba ka toit ka jing pensle na nga shaki te henrei don pat ki ba dai e ba tang na ki shakri ki la ban yo hi ma ki direct ru now play kata ka jing pensle te kata ka jing pensle phi ban sngo tho ka to ka ba phila khlut baro shiron yang phi tersan wat nom shep ting ka to ka jing pensle ka ba rem ba ka ba phim la ban thiet da ka dor lane da usbai amen te man ta ni ya no shaki mat preng ka ne ka jing hikai ka de ka ba phin tip ba te phi ban tip na do bas dang ha do ba kut khnang ba kan nom long ka e ru ka banเป็นบักลายพี่แต่นี่กองเงียบมันเป็นชายพี่แต่ยาวมันเสียมบักโคดพี่ยกกุมนัวยาวมันเสียมบักโคดกับหมดแล้วได้กี่เดย์กี่มีกี่ปากี่จงพี่กี่มีกี่ปากี่จงพี่กี่เดย์กี่บัดติบยาวตรายกี่เดย์กี่บัดชักริ้วตรายแต่กับหมดแล้วได้พี่นักดูดังริดมาร์สันดับชิตยาวแล้วเนี่ยอาร์ตยาวอีลาเล็ดมันเป็นกึ่งตังพี่ใช้ยิงมันเนี่ยleng bagi pastor te maki kilapen kentang e pihak kerteng ke jong blai pau blai khun blai mensim ba khoi ka bamot mensim ba khoi phila yo priang na do ka por ka ba pidang na lada philong ki kme ki pa ki ba dap daw mensim ba khoi phila hi kai bhai ki khon ki jong phi ha kalenti ka ba dai phiken mawe ka hana kumno ba kala hi kai yo khna na do ba udang ret bat kadang shu e bonye u ka mot dang ret ngi e bonye ki khon ka no Arsenal te kamut dang rit bhau Samuel kala let ban bo shaka temple bat u eli bat ni yu i udang khna bha ba u blai ulakren ya Samuel hado ompat sngo tho ikasur ka jong u hanu eli u sngo tho bat ula batai ba dei ba u blai ukren yo u kabamut nadu dang khna u Samuel u mensim u blai u khlem kan ria no no u habalapun yo uru lapun da kajingkular kamut nadu kak po kak me ladon yo mensim ba khoi namar lapun yo uru da kajingkular namar bakalong kata ka balingki te haba ula he ula sanru lapen khoi lapen gentang yo u habala da prasngi ban haba ula don hapa ka temple ru ngiu i kajingdak ka jong mensim ba khoi ha u ba ula yo sngaw ka sur ka jong ublai ka ba mon ba nadu dang red ru phila yo lu payo mensim ba khoi la da ki me ki pa ki jong pi ki la pen kentang ya phi da ka ba ki yalam sha ki nong sha rai jong ka balang te la da kim phai din hi te ka mot mensim u blai u yai don ha po jong ki
kum tahi piru kiba let's say ki me ki pa ki jong pi ki klem kim day kita ki batip bayo try let's say phim pat ngau tho ya kata ga jing don jong mun sim ba kho ha po jong pi ti han rei phin ngau tho ba phila yo priang yo mun sim ba kho nadu ba phila priang yo try jong yu jisu ha ka jingem ka jong pi namar ha bala pun yo try jong yi la pun do mun sim ba kho utrai jong yi ulong ba don yo mun sim ba kho u ba dei ru kata ka dur jong ka jing pun sle utrai jong yi udai ubala sle utrai jong yi udai ubadap do mun sim ba kho tila da philap diang yo jisu ha ka jingem ka jong pi ka ba mod ha ka jo ka por phila yo mun sim ba kho ha ka jingem ka jong pi la da phi klem pai di no na utrai la da phi dang yai ne bat utrai ti hen rei kumba phi yo i yo utrai jong yo jisu haba uwan ban long briu shani shabo perthai uwan ban long briu shani shabo perthai haba uwan chua na ka jinglong khlong usakna sapoi shadu ka jinglong rangba ti namar kata ka daw ngi haban thau kan yala de ngi haban thau yala de ba katna person ngi don kata ka jingdap ka jong mun sim ba kho ha ka jingem ka jongi namar la dang ni phai lang bat nga ini pai lang bat nga na Ephesus kalau nong ka basau ka khot ka ba khat lai ayu ka Bible ka ong ini pet Ephesus kalau nong ka basau ka khot ka ba khat lai ayu ka Bible ka ong ti anda ni la yo poi baro sha ka ta ka jinglong ka wei ka jong ka jinget bat ka jingtip yo khon ublai hadu ka jinglong rang ba hadu ka jingthau ka jingren yang ka jingdap ukres amen kau mat ka tien ka jong ublai ka khot yang ni shadu ka jing dap ren yang ka jong ukres ka mat ka tien ka jong ublai ka khot yang ni hispa na ka hispa person ti ka mut phi haban thau kan yala de phi haban thau yala de ba u men sim ublai udon kat no person ha ka jing em ka jong phi na mar ka jing don ni la yo na do pangilap diang yo trai men sim ublai uladon henry kumbau trai jungi wan na ka jing long klong kamut usan kabamut umen sim ublai ru udeban san ha ka jing em ka jongi u jisu udeban san ha ka jing em ka jongi te kumba utrai usan ha ka jing em ka jong phi umen sim ublai ru usan ha ka jing em ka jong phi te la da phi duna ka jing pendap jong umen sim ba khoi ke ai ka dak phin sngo tho la da phi dang duna kata ka jing pendap ka jong umen sim ba khoi ka ba mut ka do kan job bet ye phi balai ki don ki brio ki pa tang shi khil mat ki la la ban e ki jing ba mi ki jing len ki bas new balai pat ki don ki bom la namar badang klan ka do ka job ka do haba ka job ka do ka ba mon phi de ban sngo tho ba dang duna ka jing pendap ka jong mun sim ba kho ha ka jing em ka jo phi na mar badang duna palat dei namar kata ka daw ka klan palat ka do haba ka klan ka do phi rem ken ti namar kata ka daw don kam ye ka jing pendap jong umen sim ba khoi ngi ni pet na ka tien ka jong ublai kam ke apostol kal nong ka ba saw do khat khat lai saw khat lai kam ki apostol kal nong ka ba saw ka khat ka ba khat lai ayu ka Bible ka ong dek kam ki apostol saw kam ki apostol saw lai phuai kam ki apostol kal nong ka ba saw ka khat ka ba lai phuai amen saw lai phuai anda ki la ya duai te la pen khyu ya kata ka jaka ha ka ba ki la ya seng bat la pendap ya ki baro do men sim ba khoi bat ki la kren ye ka tien u blai de ka jing shlor te ka mot ni don kam ye ka jing pendap ka jong men sim ba khoi ya kani ka heading ka ong ka balang ka ba duai diap kamut hang ne ki don shibon ki khon ki jong ublai bat ha ba ki la ya duai la pendap ya ki do men sim ba khoi namar kata ba phin job ya ka do phi don kam ban pendap ya la di da men sim ba khoi bat phi ha ban duai ya ka jing pendap ka jong men sim ba khoi la da phi pendap ya la di da men sim ba khoi da ka ba phi duai ka ba mut phin job ya ka do ka klan
te kamut pin rembat hanrela daka klan ka man sim pin job ye ka do amen ti on le kum no pat ban pendap ba pin singo tho ba pin yo e ka jing pendap ka jong man sim ba khoi ha ba phila duwai kum bang la ong duwai e ka jing pendap ka jong man sim ba khoi ba ha ba phi puli ru e ka tin ka jong ublei le ye ka ha ba phi ruai da pen le jing mon duwai da pen le jing mon ruai ru bat puli ka tin ka jong ublei ru te ka ba mon pin sa yo e ka jing pendap ka jong man sim ba khoi bat galatia kal nong ka basan ka khot ka ba ar ku ar ye kito pidon kamban le practice ye kito pin le automatic kan wan ka jing pendap ka ba kin job le ka jing pendap ka jong man sim ba khoi kan wan ha ka jing em ka jong phi amen ti kum no pat pin ngau tho ba phi la dap da man sim ba khoi pidon kamban ngau tho pidon kamban tip ya la di hato phi dap ne em da man sim ba khoi te ba pin tip ya kata ka ba mon man sim ublei shuwa ba phi pin le bakla un I signal ya phi un I signal ya phi ngan I example ya phi ni kan mau ya u sol but u David ba u de u Samuel u bala pensle ya ki te ni kan mau ha ka por jong u David pin da puli ning kong Samuel ka la nong ka ba khat riu ning kong Samuel ka la nong ka ba khat riu ba kum no ha ba u Samuel u la let an pensle ya u David shua kata u la mut ban pensle ya ki wei pat ki khon jong u Jesse te hen rei u man sim u blei u la kren ha u la kren ha u blei u la kren ha u ba dei u ne te kata kan ka ka jing pendap ka jong man sim ba khoi la da phila dap do man sim ba khoi chuwa ba phin le ba kla chuwa phin le pop un I signal ye phi un ong ye phi wat nam le ye kan ni wat nam le ye kan ni na mat kan ni ka long ka bom dei kan ni ka long ka ba bakla bat la da la pendap shisha ye phi do man sim ba khoi ka ba mon phin job ya kata ba phin nom le persya ya kata han regi don pat kini gi barang duna ka jing pendap u man sim u blei na mar ba u don hi hapo jongki na do ba kila pdiang yo trai te hen rei ha ba ukren ka ba mon ki yo sngo tang ba ka do pat ka job ki le persya te na mar ba u man sim u blei u don hapo jongki ka don pat ka jing pen kendo hapo jongki bat ha bala pen kendo hapo ka jongki ka mot ki don hi ka jing sngo si bat ki kla ka ba mon ki kala ka ba mot no pat te hen rei ki ni pat ki bala dap ki job pet ken ya ka do ki ni pat ki bala dap da man sim ba khoi ka mot shua ba kin laptop u man sim u blei ula I signal ula kren wat le ka ni bat ki ru ki kong na mar bala bala pendap ya ki do man sim ba khoi na mar kata don kam ya ka jing pendap jong man sim ba khoi khnang ba ka do kan yap no pat u man sim u blei pat un im hapo jong yi amen te namar kata don kam ban job namar kata don kam ban job ya kedo do man sim ba khoi te akwa ban ya thu ye phi ba ka phniang ru ka de ka wei nakadak ka wei nakadak jong u man sim ba khoi ni kan mau ha ka tu ka lenong ka ba khan riu hi ha ka tu ka lenong ka ba khan riu hi PE Martin de pensle yo David ula donik taka jing pensle ka jong u blei ka ba jur ha u bat ha ba u donik taka jing pensle ka ba jur ha u ula let ban ya khun yo Goliath bat ula job ru yo Goliath ka ba mon ha ba ka jur ka jing pensle kita ki jing ki mat kham kraw ban yo Goliath ru han rangin job ba namar ba jur ka jing pensle namar kata kini ki priyo ki ba tap da ka jing pensle kim ju phai din lawan jing sakat no ru kita ki jing barok khat ki long bat ki beret kamat kraw kham palat ka jing kraw ban yo Goliath ru kin yo ba ye ka jing job kata ka de ka jing shisha te ki ni pat ki baduna ka jing pendap ka ba mod ki jing beret ru ki yo ba ki kraw palat ki sedang ban yam ki sedang ban khuslai bat kum ta ter ba ki rem no bat ka do ka job no ye ki te henry David ula job yo Goliath namar ba ka jur ka jing pensle namar ka tangi don kam ye ka jing pensle bat kum ba ngala ong ye phi le kum no ban yo ka jing pendap man sim ba khoi phi don kam ban le ka ta ban man sim ba khoi ya kwa ban ya tho ye phi u long ka bor
ngikit mau yo Samson haba kila ya le tamasa ha ka to yeng pakidulan ula pen klam mi ka to yeng haba ula kla ka bamon modur ula pen klam kat e ka to yeng kalong ka bor man sim ba khoi ulong ka bor ubala ban pen klam ya ki kut jong setan namar kata la dang ngi bar khoi ngi don ya ka bor jong man sim ba khoi ki kut jong setan kin klam lot ki kam jong setan bar khoi kin do jan namar kata angin long ki patap do man sim ba khoi namar man sim ba khoi ulong ka bor ban ya khun ban pen dekut ban pen klam ya ki kut jong setan bar khoi amen bat ngin ya pe na nong bishar kala nong ka ba khát sao ka khát ka ba hin riu ayu ka bible ka ong khát sao hin riu nong bishar nong bishar ka khát ka ba hin riu ka ong kum not ngin pe tiu man sim utrai ula wan bor ba halor jong u ba ulakat kum bakat ye khun blang ti cham la don hakakti ula kat ya nu yo sing khan raw la ong hakmi u sing khan raw ula kerho persya ya u haba ong sing khan raw ngis ngau tho ka bomon u sing u badang samla hisin bo ong dang samla ka bo badang klan ba ka bomon ba lada ka jing ka kraw sakat no ka klan sakat no ru henry lada phijur ka jing pinsle ka to ka jing ka long tam kum id khiu ha khmat chong phi ngang lama ekani ngalong jai bet simple bet job bet judani bala manya khun persya nama balai haba jur ka jing pensle judan jing ru em namar kata ngi haban don ngi haban dap do mensim la ong no teu mensim trai ula wanjur de ban wanda ka por mensim jong trai u de ban wanda ka por ha ka jing em ka jong phi ba ki jing ki jing le bar khoi phin job pat la da phin job ka ba mon ka long shisha ka jing man ya phi une u Samson ula le kumno u Samson ula penya ya une u sing samla kum ya ikhon lang brat phi ru an pen kraw ki jing ki badon ha ka jing em ka jong phi henry kerdam be ha ka jat wat nam aili henry tang la da phi dap do mun sim ba khoi phen job ikini ki ki bar khoi lem da kom ta te em tinga kwa bani thu e phi ba ka ni ka di ka por ka jong no ka di ka por ka jong mun sim ba khoi ka di ka ya ka jong mun sim ba khoi ti na mar ba ka de ka ya jong mun sim ba khoi te ni don kam man karpat yo mun sim ba khoi ni don kam man karpat yo mun sim ba khoi ba ra bor ho on nim la man penya klat yo ble pau ble khon ble mun sim ba khoi te henry phi don kam man duai lang ya kini ba ro lai New ha ka Old Testament u blei u pau bha ha ka New Testament u khon u pau bha bat ha ka ya ka jongi pat onda ha ba u jisu la kieu shabneng u dei u man sim ba khoi u ba pau bha te han re ye kini ba ro lai ngim la ban kan tat ngim la ban penya klan ngi de ban duai ha ka teng ka jong pa ngin pa ni ki jing don kam ki jongi ha ka teng ka jong u jisu bat ngin duai ngin khat kerpat ye ka jing petngen ka jing pensat bor ha u man sim ba khoi ngin don kam bet ban le ye ka ni nginom klet ye ki ni nginom la ban penya klat ru ya ki ni da le ru em tengan ip ka wi ka jing ruai na ka jing ruai jong ka balang presbyterian ka ba phila ban pliet na ka lanong ka ba ars pa prapo ar man ruai ka ni ka jing ruai bat ondang la det man ruai ka ni ka jing ruai ngan sa ai ka jing batai jong ka jing mut jong ka ni ka jing ruai na ma ka ni ka jing ruai ka ni ka jing ruai shaman sim tengan sa batai pat ye phi ka jing mut jong ka ni ka jing ruai ba la da phila long kum ne ka mut phila dap si sha da man sim ba khoi tengan ya ruai man ta to in ha po jong nga ko ding jong u blei to in ba ka do no jong nga kan da khoi to in kat ba ngan ni chet ham ya u blei to in ba ka jing et jong nga kan das kam to in ha po jong nga ko ding
Jong u blay to nang in kham liêu ngà pan nang in ba ca jing quá trong ngà tăng ca quay gan cô man ban lẽ tăng ca mon jong u blay to in ha po jong ngà cô ding jong u blay to in la ca lột gạt ba đón to chim ấy to in ba ca mình xem cho ngà cần đã im bắn sâu ik tiền trái grandpa xiao u blay to in ha po jong ngà cô ding jong u blay jing du why come and sim to ai ba ngàn say gan kêu công trình cô nhà ba cô cha u blay bla po đang ngâu tin đặt ha khát jing ai ai tes ngap ngan batai mentai ni ka jing mot jong ka ni ka jing ruai ka ni ka khat ka baning kong ko ong kum no ko ong to ing ha po jong nga ko ding jong u blay to ing ba ka do no jong nga kan da khoi to ing kat bangan e chirham yo u blay to ing ba ka jinget jong nga kan da scam la dala ing ha po ka do no ka jong pi da ka ni ka ding ka jong bun siam ba khoi ngani tho e pi don ni ka ta jinget ka ba scam te check phai la de pi don em ta ka jinget ha ba pi la duai pi la pan pi don em ka jinget la da pi don e ka jinget ka ba mo la pandap ya pi do bun sim ba khoi nga sim ba nga duai nget bet long bet job bet yo ju ba bet balai nget bet te ka ni ka khat ka ba ar ko ong kum no ko ong nang ing kham jil liu nang ing ba ka jing kwa junga tang ka wei kan komen ban le tang ka mon jong u blay la dala ing shisha ya pi de ka ding ka jong u blay la dala pendap ya pi do man sim ba khoi ka ba mon pi don ni ka ding ka jong u blay bat pin kwa be tang ban pen sngo ba hayo blay pin nam kwa shu ki aka jong ka ni ka prathai henry pin chu wat be ki lat kelanti da kum no tang ban pen sngo ba hayo blay hayeng jungi habangi shna yeng kum to ngim ju ai kwai ngim ju ai we tu ki breu kin nam shem sngo ba ha yangi henry u blay tu de ban shem sngo ba ha ai ka prathai kan thut tam u blay jonga tum de ban thut yo blay jonga tangan pen kemen ba ngawat ba ki la kelanti kum no ngan pen kemen yo try ai ba ki breu kin sngo si yang tam u blay jonga tu nam sngo si ka ba mut ye ka e ka ba ngale na ka ba u blay ken kin sngo si de re bangan le sniu ki ka ta te u blay ru sngo ba ha hi re te ka ba mut kum ta kan la da phila don chi shai ka do no ka jong u blay la da phila ing chi sha da ka ding ka ba mut phin kwa be da kum no ban pen sngo ba ha u blay tang ba le yo pen sngo ba ha u blay ka do no jong phi ka shat man han re la da phila kum pen sngo si kan don ka jing thang ha ka do no ka jong phi ba phila pen sngo si yo try bat ka ni ka ba kham sngo tan nat ka ni ka khat ka ba lai ko ong to ing ha po jong nga ku ding jong u blay to ing la ka lut kat ba don to shim e to ing ba ka man sim jong nga kan da im ban sngo ik tien jai kran pa sia u blay nga kwa ba ni tho e phi ka do no ka jong nga la thang arpho sin duna kom to ngam da kan mau ba ha han reski khat nyau khat prasien la da ngam bakla ba ka ding ka jong blay ka la thang hang ni kumba Moses ulayo i ya ka tu ka ding ka balaka ka ba ing henry kam shem la ingdo te kam shem la ingdo bat pidon kam man sngo tho balak thang ya ka do not ka jong phi ha bala thang pin sas dang ban yo sngo ya ka sur ka jong blay balai nga ju yo sngo ya ka sur ka jong blay namar bala thang ya nga daga ding ka jong blay bat hisin bala thang ka ba mut ka pop kam ju shan ka pop ka badan hapi ka haban ing ka haban do ka haban dam bat kam la hi re ban nes klem kata ka de ka jing shisha namar kata don kam ni ka jing thang ka jong ka ding man sim ba khoi bat la da la thang ka ba mot pin sas dang ban yo sngo ya sur ka jong blay kum ba Samuel yo sngo shu wa ba on le pop ulamot ban pen sle bakla te henry namar bu dap do man sim ba khoi
mensim ublay ulakran yo asngau ka sur ka jong play haba yo asngau ru ko ngo ki bam pat dapat yo asngau ru ngap la ka sai kala ba mot pat chibit lele re kumta te ani ka khat ka ba saw ko ong ba ka jing duai ka mensim ka mi na ka do non kata ka de ka jing shisha la da phitap hi do mensim ba khoi la phi nang duai ne phim nang duai ne lele ka jing duai jong phi ka kiu ha khmat chong ublay kum to komba kiu ka jingnya ka ba u ebel ulaknya khmat chong ublay namar balay namar duai da ka mensim baro da ka do nu baro mai ngu yu ublay ha bang duai na ka benta ka jong phi baro ngat duai da ka mensim baro da ka do nu baro ngada kuat piru baro pinya duai da ka mensim baro pinya duai da ka do nu baro te menta pat ngan kran khindiat chapang ka jing pen baptis chong mensim ba khoi ka jing pen baptis pen ngam ka ba ki pastor ki pen ngam yang ka tu ka de ka ba ublay upen den kam da ki pastor kat ba kani ka jing pen baptis ka jong mensim ba khoi pat dei da ki pastor han rei mensim ba khoi wan ban pen baptis hi phi nga ha ba ngala kwa ban yo e kani ka jing pen baptis jong mensim ba khoi ngala duai ar benai ngala duai bat ublay ula pen pau yang nga ba ngadon kam ban pen kre shwai ala de ngade ban long chua kum kata ka nong let kurem ban pen itanat yaw to kurem ubolong try jongi ban kiar na ki ki bam kentang bat ban le tang ki ba kentang namar kata nga ong hi wa jupet ki bam kentang ki badon ha kan ki YouTube channel han repet tang ki ba kentang pila ban pe ki news lele te pila ban pe ki sport lele lani ki tu ki ba hikai ban chat jing chat ki ba long jing ban toy phi le se phim nang re ban chat jing chat le se kom kita ki ba aji kai phi ha ka bai dei ba ka koi ka khia te lele re te phila ban pet rei ki hi ki bom te ki bom long ka jing man toy phi ki ba long tang ban chu pen bernia te ka mot kum ye kita te wat nom pet ki ba chu pen bernia hi ki de ki bom pen man toy phi ye kita phi ha ban kia te la da phila kia re kita phi ha ban duai la da phim duai la da phim pan pinam yo la le ru em ka jing pen baptis men sim ba khoi ka dei tang ki te ki ba pan la da phim pan ka mot pinam yo ini pet kat bakum kak cien ka jong ublay yo ba phi ong pat bangala kren gulmar te pinda pet na kam ki apostol kane kala nong ka ba ar pin i hang ne ba ngine pet kani ka khot ka ba saw ko ong bat la pendap yaki baro do mensim ba khoj bat kilaya sedang ban kren ha ki wei pat ki thlet kat kum ba mensim ula ai bor yaki ban kren kamut da pila yo e ka jing pen baptis mensim ba khoj pen singau tho tang la da pila kren da ki wei pat ki thlet te ka ba mon ba pila kren da ki wei pat ki thlet ka ta ka de ba pila yo e ka jing pen baptis mensim ba khoj te wat nom le ran namar don ki ba le ran ru ki ksat no e ka shintur ka jong ki kim nuot bakin pen mi ya ka to ka e ka ba mi na ka don ka jong pi bat wat nom pen bot ru don ki ba pen bot ru ban pen bot ru mlong re te wat nom pen bot re te han re ha ba pila duai ha ba mensim ublay wan pen baptis ye pi ka ba mot kan sa mi hi na ka don ka jong pi te don ki ba yo shibon don ba yo khindiat kat kumba ublay u ai bor ye pi kat kumba mensim ublay u ai bor ye pi compare ki don ki ba nang roi man la ka sngiru te han re om baro pat ki balong kumta te han re la phi yo khindiat ni shibon lele don kam tang ka jing pen baptis ka jong mensim ba khoi pat ni ka jing pen baptis mensim ba khoi ka long ka ba don kam phin khlan ba ba phin ai jing hi kai ru pat kan long ru ka jing kur khui ki mensim ki ba kordor ha ba ki snap ye ka jing hi kai ka ba phi hi kai ara phi dei kita ki bala pen baptis hi sha do mensim ba khoi bat usai tan ru sngo tho e ka jing duai ni na mar bangi la kham ya kham sha khmat te ting la dang le baklau sitan ujuan man ktak ti nga bang tang shuduai da kani ka jing duai usetan upet no wot kum to te dang le pop tang i ber ru kamut ka don be ka jing pen thot ka jong setan nga tinga juduai ha kini bat upet no tinga yele hi bangan lat na ki hi pop bari ru ki bangam tip ru ba bleun nang pen tip yang ngai ke ka bedai ke ka bom dai bat kat ka bang tip ngan wan ra shapi bangara kwa e phi baro phinya tip ke ka badon hanga ngan wan ra ba la kalong ka ji kai ka balang kot ka bajrong kanu ka bantang ngan wan ra ba kat ka ba bleu la hi kai yang ya phi ngalong lak roi ba wan ra ti wa nom ben ru namar ba phinda pet na ka tu kalenong hi ka ju kalenong ka ba ar
งินได้ไปกันนี่ก็คัดกับก็นัวกันนี่ก็คัดกับคัดลายแล้วหันไรกี่เว้ยดากับเบนกิเลยอ่องกิเลยกระดังวันทำไมดอนกี่แบบเบนรู้หาบางยี่ด้วยกินี่จะจริงด้วยแต่ว่านมเบนน้ำมันนี่ก็ได้กับกุมกับเตียงก็จะอุบเลยที่เราได้พิลากุมเบนจุลเลยระพี่เคลมเต็บระอุบเลยอุ่นมาบพี่วันน้ำอ่องเราอ่องอะไรกันเบนยูมันซิมบักโคยกับมันดันจริงมาบชูคำได้ระกุมตาที่น้ำมันพิมพ์ปัดเต็บเลยระแต่ปานมาบโนนเอาทรายแต่ว่านมเบนกันแต่แบบเห็นโยอย่างนี้ก็จริงเป็นแบบตัวมันซิมบักโคยพี่หับอันเล็กนู้พี่หับอันปานเอาเลยแล้วดับพี่ปานพี่น้ำโยพี่หับอันปานพี่หับอันด้วยพี่หับอันเล็กสเปเชียลอยู่กับหมดพินซีโยบัดอันดับพี่ละโยอย่างนี้ก็จริงเป็นแบบตัวมันซิมบักโคยกับหมดกันเบสบ้านามาร์กดอนกับบัวเต็งพิสงบขัดบันด้วยให้กินนี่กินตาแต่เห็นระยะกันนี่ก็จริงด้วยปัดอันดับพี่ละโยพี่ดอนกำบันด้วยมันละก็สงีอย่างนี้ก็จริงด้วยจงกระจิงเป็นบัพติสมันเสียบคุยแต่ขันยันอีจิงฮิกายเรียงเงยพิลายโยฮีกระจิงมันต้อยบัดพิลายโยกระจิงกระคู่แต่พิเดบันสงโทใบกันนี่กระจิงเป็นบัพติสมันเสียบคุยกระเดบัดกระบะมันเสียบคุยฮีวันนั้นเป็นบัพติสพีอมเดกตัวกระบะกิพาสตอร์กิเป็นบัพติสพีบัดเพนสสงโทบัดพิลายโยตั้งระดับพิลาละบันด้วยให้กิเวบัดกิทเลียนแต่วัดนำเป็นบทเห็นไรด้วยแต่กระบะมีนักโดดหลุดกระจอมพีดอนกิบักกลอนดอนหลุดกิบัมกลอนยิ้มละบันโบโปดเยกตาแต่งานพิลาสงโทแต่โตเบลย์นังโยบันกระคุยพี่นักวิกปอร์ชักวิกปอร์ยโรอิตรา